Hello paralok nongkyrshan ba ïeit jong nga, te ha kane ka video kaba mynta nga shu kwah ban wanrah ïa phi ha kane kawei ka video kaba kham sngewtynnat. Namar i para jong i Lead MP ba don burom jong ngi, i Sir Ricky K Syngkon, i la kren bad i la ong kiba mih pjli na ka bynta jong i ha kane ka by-election da i ïoh ïa ka jingjop, i dei ban trei hok bad i dei ruh ban kham kyrpang ban peit ïa u duk u suk ïa ki rangli jong ki. Kano ka long ba sngewtynnat ba nga ïohi kane ka jingkren jong i. Te jingpeit bad ka jingïohi jong nga, ka jinglong jong i, ka mynsiem jong i, ka ïahap kyrdan hi bad ka jinglong jong i Lead MP ba don burom jong ngi, i Sir Ricky K Syngkon. Te paralok, phi sngew ïadei kumno haba ïadei bad kane ka jingkren jong i para jong i? Te na ka liang jong nga, nga sngew dei eh. Te na ka liang jong phi, sa ïa comment pat, phi sngew dei ne phim sngew dei ruh. Te ha kaba mynta tang kane hi video kaba khyndiat, ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video. Khublei shibun paralok nongkyrshan ïeit jong nga. Khublei shibun.